Khublei phi baroh, ngi pdiang sngewbha ïa phi sha ka Ïit Khmih bad ki khubor ba man ka sngi. Ka Nongmahir Lake Boating Festival kaba la pynlong da ka RBYF ha pung Nongmahir ha Ri Bhoi ka la long shisha kaba i shongkun, bad ha katei ka sngi ki la don shibun ki briew kiba leit ban sakhi ha katei ka program kaba kongsan eh jong ka RBYF, bad kata ka long ban kyntiew ki kam jngohkai pyrthei ha Ri Bhoi, kaba lah ban ong ba ka dei kawei na ki district hapoh ka jylla kaba dang duna eh halor ka jingdon ki jaka jngohkai pyrthei. Ha katei ka tamasa kaba la pynlong da ka RBYF, ki la don shibun ki briew kiba la leit ban sakhi bad kiba la ïohi ruh ïa ka jingitynnad ka mei mariang bad ka pung kaba don ha Nongmahir, kaba lah ruh ban ong ba kan sa dei kawei na ki jaka jngohkai pyrthei kaban sa pawnam ha Ri Bhoi. Haba ïadei bad katei ka tamasa kaba la pynlong da ka RBYF, u Bah Bipul Thangkhiew, President ba rangbah ka RBYF, u la ai ka jingïaroh kaba khraw eh ïa ki nongkitkam ka RBYF Kyrdem Kulai Circle na ka bynta ka jingshimkhia jong ki ban pynurlong ïa katei ka tamasa, kaba la don ruh ïa ka jingthmu ban kyntiew ki kam jngohkai pyrthei ha katei ka thaiñ hi baroh kawei. Kiba la ïadon lang ha katei ka sngi ki kynthup naduh u Bah Jason S Mawlong, MLA Umsning, u Bah Bipul Thangkhiew, President rangbah ka RBYF, u Bah Bullet Marbaniang, General Secretary ka RBYF, u Bah Divan Warjri, u Bah Wanpher S Wahlang, lem bad shibun kiwei ki heh nongïalam ka seng bad nongïalam shnong jong katei ka thaiñ. La pynkut ïa katei ka tamasa da kaba sam khusnam sha baroh kito kiba la wan shakhmat ha ka jingïakop kinglieng hapoh ka pung Nongmahir, kaba dei kawei na ki jaka jngohkai pyrthei kaban sa paw ha Ri Bhoi. Ka jylla jong ngi ba kin wan jngohkai. Te ka la long kaei ka kabu na bynta ki nongshong shnong. Ba kin ïoh kata ka jingïoh jingkot. Ha, na phi namar ngi la lah ban promote bha ïa kine. Nga ngeit ba kin sa don kum kine ki, ka haba phi ïa shu ngi ba ki resort ki la don. Te haduh na bun ki lah ban plie ki restaurant, ki lah ban plie kiba bun, ki ban ai kata ka jingïoh jingkot na bynta ki khun samla hi baroh kawei. Te nga ngeit ba kane ka initiative kaba shim na ka RBYF ka long lypa kaba jop, ba nga sngewthuh ba kan sa seisoh ba phi ki media kiba don hangne, ki paralok kiba don man man ka por, rah ïa kane ka khubor ba hapoh Umsning constituency, hangne hapoh Them Ri Bhoi, ki don ki jaka peitkai kiba itynnad. Nga sngewthuh naduh mynne mynstep nga try leh ïa sdang ïa kane, la don kata ka jingkieng, kata ka competition. Kumba ong ïa phi, kane ka long kham pher khyndiat. Bad nga ngeit ngin pynlong na kum kane na ka por sha ka por. Bad haba phi peit phi ïaid kane ka, haba phi wan shane, nga kumta u nongmihkhmat ngi sngewthuh ba ka surok kham sniew khyndiat. Te ka shu long noh ba haba phi sdang nangtei na poh Lad Zero nangtu phi wan ter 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 na poh Umïarong, ka surok la ishna. Te ka shu long noh kane ki nang ïa bteng hi, ka doctor ki nang ïa trei hi. Te nga shu ong ba kaei kaba mynshuwa, ki snem kiba dap, ki 10, 15 snem mynshuwa. Nga ïohi ba ka don potential shane, pat ym don ba kit khia. Namar balei ym don ba kit khia, namar ka lynti syngkien kam long. Ka long ba ha kane ka kynti, haba ngi ïoh ba ngin ïatrei lang bad baroh khoit, nga kham ong tang ma nga uta u nongmihkhmat, ka shnong ka thaw jong kane hi baroh kawei, ki seng bhalang kiba pher kiba pher, ki longkmie ki longkpa, hangta ngi lah ban pynwandur ïa kane ka surok shane ka liang. Bad nga ngeit ba kane kan sa dep hi ha mynta u snem hi. Te ka long kaei kaei kaba kan ïarap ïa ka shnong ka thaw hi baroh kawei. Bad ngin nang sa nang ïa bteng ïa kiwei kiwei ki kam kiba bha. Ngam tip ngan nang ïoh. Ban ngi la leit ban shim bynta. Hynrei baroh kita ki dei ki hapoh jong ka Meiram O. Hynrei ka dei ka sien kaba nyngkong kaba ngi ïoh ban pynlong ïa ka festival hapoh jong ka sla um. Ka long kaei kaei kaban sah jingkynmaw hapoh ka history jong ka seng ka jong ngi. Namar haba ngi peit ïa ka jingwan jong ki paidbah, ïa ka jingai mynsiem ka jong ki, ngi sngewhun bad ngi ïohi ba kane ka program ka long kaba jop. Nga ai khublei kyrpang ïa kane kajuh ka festival ha ki snem ki ban wan. Bad nga kyrmen skhem ba ha ki snem ban wan, kane kajuh ka festival kaba ngi pynlong hangne ka jaka kan long ka festival kaba iphuh iphieng. Shuwa ba ngin jam pat sha kata ka festival, kaei ka jingkyrpad jong nga kum u nongïalam jong kane ka shnong, kum u nongïalam jong ka seng, ïa phi baroh 10 tylli ki shnong, lada nga shim naduh napoh ka Umiarong, lada nga shim naduh ka 5 kilo ka Damkulaiñ, ka Damkulaiñ 6 kilo, ka Er Mawrong, ka Mawser, Umliker, Umshorshor, Nongdingan, Nongmahir bad ka Umsaw Mawpyrhut. Ïa kine ki 10 tylli ki shnong, ar tylli kiba hakhmat duh kaba phi dei ban leh. Kawei phin pyni shakhmat ïa kita ki nongwan nongleit ha kane ka jaka ka jong ngi ïa ka akor kaba bha ka jong phi. Kaba ar, kaei ba phin leh, phin mih shakhmat ban pynkhuid ïa la ki shnong, ïa la ki dong ki jong phi, ïa ki lynti syngkien jong phi, khnang ba ki nongwan kai hapoh kine ki jaka ki jong ngi kin itynnad ïa ka jinglong khuid ka jong phi, ka jinglong khuid ka jong ngi, lyngba ka jingpynkhuid ïa kita ki phyllaw, ka jingpynkhuid jong ngi ïa ki lynti syngkien, bad ka jingnang ban pyni ïa ka akor ka burom ka bha jong ngi ha khmat ki nongwan nongleit. Lyngba kine ki ar tylli ngi khmih ba ki snem ki ban wan kin long ki snem jong ka jingkyrkhu ha ka ïoh ka kot ïa ki nongshong shnong jong ngi. Ban ong sha ki ban ïaid shakhmat ha kaba ïadei bad kane ka program. Ngi don ka jingma namar kane ka sien kaba nyngkong ban lyngba kane ka jingsdang kaba nyngkong eh ka wanrah ïa ka lawei jong ka Nongmahir, ïa ka lawei jong ka Damkulai Circle. Namar lada don kano kano ka jingjia kaba sngewsih, tang katto ka la wanrah ka jingma ha kaba ïadei ban wan sha kine ki jaka kaba dei kawei na ki jaka kaba itynnad duh hapoh ka Ri Bhoi District ka jong ngi. Hynrei hynñiewma ngi ai burom ïa U Trai Kynrad, ngi la lah ban pynkut ïa kane ka program, kata ka boating competition, ha kaba ki la don ki nongjop, ki la don ki nongrep, hynrei ka la don pat ka jingjop ha ka jingpynïaid da kaba kam shym la don ka jing ïa ki khun samla kiba seng kam seng jam lyngba ka kamai da kaba ñiah lieng hapoh kane ka lake kaba la tip kum ka MECL Nongmahir Lake. Kawei na pdeng ka lake kaba la shna lyngba ka MSCB ha ki snem ka 968 tylli shalor. Bad hadien ba ka la pyndep, ngi ba kane ka lake ka shu sahkut tang ha ka jingitynnad bad la pyndonkam ïa kane kajuh ka lake da ka Fishery Department ban ri ïa ki dohkha. Hynrei lada ngi phai pat ha kaba ïadei bad ka tourism sector, ngi ba na ka liang jong ngi hi ngi nang sa dien. Suki pa suki ngi ïohsngew pat ïa kata ka Nongmahir Island kaba la seng da uwei u kñi uba dei kñi jong nga. Bad kane ka jingseng ka jong u ka la pynmih saphriang lyngba kita ki social media, ha kaba ka la dei kawei na pdeng ki lad kamai, ym tang ïa uta u kñi jong nga, hynrei wat ïa kito ki nongñiah lieng hapoh kane ka wah lane hapoh kane ka pung.